Hakilum haki shnong bangika Kisamla kidon kasa hynrei habana Himday bakim trei hynrei kamdon kalat Jingïaid khlem sangeh jingkyrmen rhem diaw no Kaba haka Jingim Hipuleba hynrei dangapat Ya kakam kajingpit nilabyan hynrei kamdon ladbapen misuhangne Himjus nevtuka Kam kadei kajinglong Banim ngidon kam kakambanlong Tupait siyang ito ay kalintitang kakamkala Badpenroy badpeneh ya kajilangi Kikmi kikpa kikmen bala pende Taskul ka college la deb shisha Hynrei haba misha surog banwat kam Jingim kakili Pileit trei hang no minta Kakam kabae Bapen saya ka jingim jongi baro Tu yarap no tu penilad banem saha ka jingkyrdu Kam hynrei ban kieu syafrang Nginem mino nginem sangeh Khlem ka jing syong fight hynrei nginang wa Lajan ne jangay ka jingïarap To pinyait syakmat yaka jilabaitu Kakam kabaeha ka jingim Kajila kala bankila shisha Ngilong kiba minot Ngilait na kapo Tangbay kabintabangin ng san ng roy haka perthei baro Kambat ka jingim kiniyaid lang Ban iyo ya kalaway kaba pernay kadeko Kamwam ka jingim kabae Yang ikibalak loy ban trei